Ki nongñiah City Bus ki la lynñiar ba ka sorkar ka la pynbna ban khang ïa ka Police Bazar bad Motphran na ka jingrung jong ki City Bus ha ka 23 tarik u Nohprah ban kylluid ka leit ka wan jong ki briew ha ki sngi rakhe ka Christmas. Ki nongñiah City Bus ki la lynñiar ba kine ki jaka artylli ki dei kiba snem bha ki nongleit nongwan da ki bus. Ki la ud bad lynñiar kthang ba kane ka jingmana ban rung ki City Bus sha Khyndai Lad bad Motphran kan ktah jur ïa ka kamai kajih ba ki ïoh lyngba kane ka kam shakri paidbah. Ha kajuh ka por kan buh ïa ki paid nongleit nongwan ha ka jingeh kiba bun jait ki la antad. Jong nga ka peit mo namar ka sorkar mynta ka mut ban pynïaid kali ngam tip ka mut ban pynïaid na ei tang ba long ka ong hato ka jingpynbna ka ong ban pynshai bad kine ki operator bad kine ki MUDA tang mo kata ngam tip ra ka mut pynïaid na ei. Hynrei ka jingshem jong nga hi ka mut ba ïa ki briew hi kiba leit ba wan hi ngi ba kamai hi ngi ïoh jingim hi na PB bad Motphran. Namar ki briew kiba leit ba wan ruh ka ïaid long ka beit hi rukom leit rukom wan jong ki ruh. Dei beit na PB sha Motphran ite ban ong hi ban phah ïaid na wei na wei trai ngam da thikna ka rukom kamai jong ngi ruh trai kan sa duna kan sa ktah te. Hato ka jingkhang ban ïaid ki bus PB ka dei na kaei ka daw trai ka jingshem jong phi? Long peit mo kawei ka daw namar ba hooid ki bus bun sien hi ka long ba ki la ïa ïeng khlem akor ruh mo. Dei re ba ki shu ïa ïaid beit poi PB ki shu ïa ïeng sah hangto. Kato, khyndiat te ka pynlong kata ka jingthut mynta ka ïaid ka ïeng ka mlong. Lada dei ka sorkar ba ka dang sngew ba dei kata te long ngin kan shu long ki traffic ruh kumta kan da kim shah shuh kan ban ba ki bus kin ïa ïeng kumto ba kin pyn-clear na ba ïa ka block kan. Kato ba lada ki traffic hi ki beh hi ki bus ka mut ki bus kim nym ïoh hi re ban ïa ïeng sah kumto ta. Te ka mut ka daw ba ka sorkar ka khang dei namar ka block ne balei ne? Ho ngi ki driver ngi sa ïohi man ka por ho ki bus ki pyn-block ïa kata mo hynrei lada dei ba ka dang long hi ba ngin ïakren hi bad ka sorkar ka mut ba mat leh na kumta kin mat buh na shu buh kumta ki traffic kiba don hangto kin mat peit bha noh ïa kata kin khnang ba ka block kan long kan clear beit te kan ym block sah shuh re kumba re shu kato pat ki bus ki ïeng sah hangto ki ïeng lain hangto ban poi ruh shane shaduh shane sha State Bank sha ïoh ruh te. Nga shimet hi te lada ka sorkar hi ka mut pynïaid na kawei ka lynti hi ka mut nga trai kan ktah beit ïa kata ka rukom kamai ruh namar ka kamai hi ba mar ki paidbah hi mynta khamtam ka PB bad ka Motphran hi ki la long pynlong sor ïa kata ka jaka hynrei ban kum ki Anjali peit mynshuwa mynshuwa ki pynlong sor ïa ka Anjali mynta te la duna Anjali. Peit ka rukom long ïew long har ruh Anjali mynta ka long kumno ka la duna. Mynta te ka la ïaid hi PB Motphran. Te kaei ka jingkyntu jong phi ka sorkar halor kane ka order kaba pynmih? To shi kyntien shuwa ba ngan sangeh noh ïa kane ka jingkren ka mut ïa nga kwah ban ong namar ba lada dei hi ba dang long ba ka sorkar hi kan ai lad biang ïa ngi ba ngin ïaid biang na shuh kumba shu ïaid tang ba long kumta kin ba na ka liang ki traffic police ruh kin peit bha noh pat na ka lain PB Motphran ba kin ym ai lad shuh kin ban ïeng ki kali ban ïeng sah kumto ki bus ba ki pulit kin long kin beh lane kin pynïaid ba ïa kali shait shait kin ban ym ai lad shuh ba kin ïeng sah kumto ba ka long tang na ka daw kumto ba ki ïeng sah kumto ka ho kata te ka dei hok ka long ka ktah te ka ktah shai te ka ïaid ka ïeng ka don beit kata ka jingkren kali ruh.